Blay fibro sai sinpat kamir besu kemen ti manta kasngi kajing pule kadi na kaju na ka sam ka bai spak kanda ka dekot basau sau termo ti nga namar bang ada pelacang te mentang keren halor ka kumno bangin perkat bat kumno bangin puson lane kumno ba ngindup sngotu ka e ka an namar ba hangni ngan ong ipi shua bangan keren ti ngan kwa ban ai kuble ipi baro kiba kerjaan bahaya ka YouTube channel jonga bat kiba persyak bahaya ka YouTube channel jonga baleng ong kumta namar khnang ba pindup ya perkan ti ngan phaino sya ka e ka bangangan keren ta kamin ngan ong ipi ba wat ikituki ba comments kairu nei kituki ba comments de kitin si ye nei kan sapoi kapor haka jing yele ngaru ngan sa ajing ujori ki ngan sa ajing ujori ki namar balei ba ngan ong ipi katu ka jing comments jong ki bar khoj ki de ban witness namar ba ka jing haras jong ki ya ka YouTube channel jonga nga kwa shua tang ban ye keren bandup sngotu akai imlang salang Henry lada ni kwa ban ya ngarungan ya amdei tang ba pia bun pat ba phila ban ya ngangan ya marwe Henry kini ki arfun rio hajar ki subscriber jonga ngan ong yepi amdei baki kersan mala amdei baki kersan kelut amdei baki klam jabing Henry mentaka mit suaba ngan keren yepi halor jong tu kapang namar ba kai ka ba ka jing ba kala hang ni kalong bet ba haba ngila yokem ya ki nuki mentu ba bunsin ndang ngila kem ngilara aki police station Henry ki police station namar bali ba ngamtip ba ki ajing ujor ki try ni namar ba ki try kim nang ban ajing ujor ne ki pelaj no Henry kim ju pentip ya ki kmi ki pa ba utau khna ule kam dakat kam runar ti kawai pan ladang ring video kamut da ring video manga kalong BA nya kene jaka ti kamut ngayu i ba lada kisat ya kato ke video mo ba usat pan kato diary ba usat pan ba ya to pan sa enala ti kalong BA ti ngayu i ru ba gitu khna tu baring ha ki jayau ei kamut kato kamlong BA ti ka video baring ba deng iki mentu kalong BA kata kebangang sengolengo ti de nak takadaw ba haba piwan ban compromise lano ngan ong ipi pimpet tangi ki comment sang tu bat ba pin harash lani ba pin keren meng keren kraw keren tip an ngan ong ipi ka an don mano bala ban tim tang dala poi hing bisar satip job ma pin job manga kani kedi jing hikai namar ke jingile namar balai ba ngan ong ipi ba baro ki ong bai utei usniang yes I am a sniang I am exo I am kat ba pi ong Henry ngan ong ipi kan sapoi ke por pan ba usniang ukso ubi baro khoj udei we kadena kata daw ba haba baro si kata pi im langkar pi klem sa ikai klem sngotu nang tamon huriura ti dena kata daw ba menta ngan ong ipi ka ikaan tang badeng marwai in pentri kam ikaan jung balor tam tang badeng marwai in pentri kam ikaan walde pibun ru ngam tip tang latang dal apoi hing bisar job ma pini job manga ngam tip kata kamut kadei nam na kata kadaw ngan ong ipi ba nda habangi kwa ban yakran da jing sngutu jing mut wat penting lupa namar bari ngam dei ubri botim kamde uri boting hina takadaw persyang ban sngotu la da pim sngotu ngan ong wat ju khenpo lano yano bat ngam semla khenpo yano bat ngam semla sngo start hangno bat Henry ngade ubriu ubakwa ya ke jingsuk ubakwa ya ke imlang salang ka babah ubakwa ya ke jing bah la da pim pat sngotu ti kemut kata kamut ya perkat imapi habang laju ong borobor ngapuli ka Bible ban start
habang pule ka Bible ka perkhat nga puson Henry nga juong ru ipi pule ka Bible perkhat puson kenang ba pindup start kenang ba pindup syai kenang ba pindup ha Henry phim simla sngutu bat pi haraj penban ya yanga YouTuber ti Henry kata kamut ka ka ba pi ya le baro khoj ka screenshot jong kita ke comment baro khoj badang ladep screenshot baro khoj sabut ladep yang ti ngat ubangat ngat ngam tip ti ngakmit ti ka jing bha ti namar balei ba ngin sai pet la sya kasngi la kalong kumnu ti ngan sa pan jing pensyai mo la ni ngan sa la ban ye kran ban ye share ti haka juk apor ti menta kasngi ngalong be ba kila don ki ba yang sem mo ki bawan ban ye kran bat badeng ya kato khna ba kila pha delete Henry ki wan da ka jing dom ka jing bitar ti Henry namar ba ka de ki bala sya kem teng Henry ki pulit ru kim shem action ye takadaw ki sajale ki manto hangni hayo bat hadu ba ki nongsong yo baro khoj kila that ban pet ye ki khna klopla Henry haki police station pat kisu penjari penban da kamait ba pet bahaya kipla kamut kalong bet ba penting kala ya kinong wan yawan han ti de nang takadaw ba menta habang ngingin ya kamut ngikwa ba ke imlang salangkan baha ti ngide ban le ya ka badeken ti phi baro khoj ki ba pet bahai kan ke YouTube channel jonga sa perkhat ima phi lada hatu lada kindon manu ban penyesuk lani ngala ni bangan delete ya kanika video jong katu kebriu batu ti sa comments pi hang tu ngin le kumno ladangi ya rai lang baro khoj ladangi ya manjur lang baro ti kamut wal ada kadi ban sim jingkir kli yang asimet ru ti kamut ngasungo ban ong ba lada syua bangin delete ya kanung video ngasungo bang kwa kajing manjur lang na pi baro namar balei ba haba pi ya comment sang to da kitinsi tinsang ya ke video jonga nei ngaru mdir bang ngaklem tip an ngatip ya ka an Henry lada pile kunto pin kran halakamon ngaru ngadon ka hok bangan kran halaka jong kamon Henry indal ayat sekaan ngin sai tip ang taken ti pi baro ki ba page bahai kan ka YouTube channel jonga pi ki ba kersan bat ki ba persya Henry haba pi persya danang ban persya danang ban persya badina takadaw ba ya kay imlang salang kamna fer yang asimen Henry kalong bayalam bakla pat ibabun balang tede nang takadaw omdei ba pin bu jing sngo fer yano leni omdei ba pin sngo start halade ba borbor ngan ong ipi pule ka baibur bat perkhat puson kamdei bangi ngin yalam bakla pen ban ke imlang salang kalalong thik kumba kini ki ba comments katkum ka jingkran jong ki bahiyang sam kalong ba ki page ye kitu kinong comments ba baro i ong kumni yanga i ong ba hoj baro ba support yami tela da mdan nong support pade tik tiko arpsan arpun nyo hajar ngut te kide ki ei pat kide ki ei pat kitu ti kamut long ki page yanga kamut dong deitang ba ki subscriber kila kiu kita kinong subscribe kila bon ki ba subscribe ti kamut kila bisni ngala ban ong ha kata kom ti pias ngau kumno pi ki ba subscribe yanga ti sa like comment sang to share ti lada kalong ha kata kom ti ngin yale kumno ya hapan ya parkhat lang namar balei kani kade ka imlang salang na kabanta ka jing bha bangin rat tengkong ya ka jing sniu ha ka jala ka jungi bade na kata kadaw habala bon palat ki kamtu kamthim bat ki kam lute pleng men sngi men chai ru wat hayo hat hatu pinsuhun mo ban chupe hatu pisuhun mo ban chusngam hatu nginom kren mano bom kwa e kasuk kasan bat mano bom kwa ya kata kajing ye ti menta namar bale ka imlang salang jungi kralong ke belengkar badena kata kadaw ba ki khna ki badang rit kila bisare ka kam jung kita men ru ti dena kata kadaw ba ki imlang salang ka jongi namar ba ngim simla perkhan ngim simla puson badena kata kadaw kabun stang ka jing huri hura ti dena kata kadaw ngon ong ipi ba baro ki ba pet bahai kan YouTube channel jonga to pet bat perkhat puson lada pila sngotu ba
sa subscribe sa like share Henry lada pimpat ngoto wat jule kum taru ngalaju ong borobor namar lada pi benjru ngam do man siemra lada pi ro ngam kemenda ngadi buriyo kum ta te dena takadaw ba ngal khiru kum ki kiwe ngam nang Henry bale ka penlong nga kum ni ngam ngoto namar yala dia ngadi tong buriyo ngam tip ngadi we Henry yala dia ngatip be ba la khot sin yinga badeng do tong hayeng asem bat kerteng jonga kadi Arkelius do tong tangkatahi ngam don iye Henry hang tu baru khot ngai i ba de kan ni ke jinglong ke jongi ka ba sate mrau ya ke benriu jongi da ka bangi ya ben da ka bangi penok mensim bat da ka batan arsut da de na takadaw ba ki kun jong ka briu nyutrap kimla ban kiu sejrong bat namar bali babun palan kata ka jingi bisni ka jing pihun bat ngim sngotu shu la ka bahane ka sniu ti kemur ladang ikran ha kata karukom ban ombit ba prakasi pitat kumta bale hapo jala mekhalaya ubasa ubaim udai tang khasi se ti kemur mentangi perkhat kumno ni perkhat kumno ladangi perkhat tongi di ban sngotu oken bale pin ong ya uta kat ba lada ngingin ngat lang ha kaju kejingriam yangi ki bomle ru kumta ki bomkran ru kumta pin sngo kumno pin pengat lang ingi ha kejingriam nda pile da kat mapi ngamla ban pediang dali leru ngamla pat ban pediang da pi ya huri ura pi sho brio ngamla menjori kata namar balai ngar ngadon ka hok bangan keren bangan penpau lada de ka bomde ka pasniu ngahap an keren te Henry tangkawe ladangi kwa ya ka jings ngotu ladangi kwa ba nginom le kano ko pasniu lane ban keren parat ngidi ban perkhat namarangan ong ipi ba kat ki ba ngatip ngasngotu ngan ong ipi ngamla on batai namar utep khambahai kata utep khambahai kata pipelong kamkai ki bor khoj pikwa eka huriura pikwa eka jing sniu kuni jaka Henry phim samla perkhat pat banginang dei tang kajai benri borit pat Henry pikwa ban pengat lang kata ka jing le sniu jong pi ka jing kran sniu jong pi pikwa ba phin pengat lang e boro kamla banlong Henry ka jingi kran pat kadon kam dei pede daki eki ba pikran daki pi comments daki tinsang kamut lasai ka singi ngan ong ipi ngan sapen i baro khoj haki NGO ba kumno ki komen sang tu namar kiru ki pej yang tu ti ladang ngaru ngan ada ka jing ujor ya ki tu ki ba komen dak tinsi kan sngo kumno ti dei nak takaraw ngan ong ipi ba haba ngi sngo tu ba ngila bakla ngi dei ban su ong bej map no tanggata kala abiang Henry le piwan ban penting la ne ban haras yanga daleleru ngan ong ipi utep khamba dena takadaw ba balei ba ka imlang salang jungi hangni kadon tang da kajing huri hura ba tang da kajing sniu ba la telep da kajing sniu kini jaka te dena takadaw ba pimla ban syukran mon ya unu bajam ngan ong ipi manta la de pikran ya ubrio kat ba pimon ba usus ngam wat perkhat pat ba uru unam don lat don ti banyele stu badena takadaw ti wat kijing thnum kai jong phiru ublei utip ngan ong ipi badena takadaw ka an kadi ka an larade ubarit no bakraw ka an katrai kam kumju larade yanga larade yaunong ring video lani larade yunu mentu ka an kalong kumju Henry lada piong ba tang ki video junga kilong bean ti kata nganom la ban pediang dari leiru nganom la ban pediang ai ba ki subscriber junga kin bisare kata ai ba kinong yo nong hat kin bisare kata Henry lada pikran pat da ka jing sotu kalenti na kam ta jing bha ka iblang salang nga kloi bat pediang Henry kamdei pede ba finwan da kalenti ka bomdei kamdei da kalenti ka bomdei ngamla ban siu kongu yaki mento
ngamla ban kongo bat ngamla on pendem ru halak kimentu lada kila to lada kila bakla kidi ban panma tang kata hi tinganget ba pi bro khot pi sngotu ya kanika YouTube channel jonga bar khot pi ba pe ba hai kanika YouTube channel jonga sa like share comment hang to kumno pi sngaw kamot kadi ka hok jong pi ba pin ya pan pau khnang ba ngindup tip kenang bangan dup tip lasai ka ka ba kan video mentaka sngi mentaka miet banga ngang pensai pi ser komen sang tu lada ka ba pi don jing sngo kenang bangan dup sngo tu ti tangkini kan tian kublai shiboni pi bro kamiet busuk komen sa like share subscribe kamiet busuk komen pi bro tiasuk